Ompat la aban tip tikena yi gadau jong jingklat no jong wei orang ba breu yo bala tip kerteng kumu ba pen skemlang lengkoi bala arpun yos nem kerta bana ngasonong nong ba marchlong ha ka bala lap ya ka mediap jong une orang ba ha ga wei geceka ya ka bala tip kum karyat thaulong ka badang ha bapok sonong mau karwat ha southwest Khasi Hills district ha ka wei ke lenti ya kejat na ka sonong mau karwat sya marchlong lalap nengkong yang ne kemeniap jong une orang ba dagi katto gane ki ba ki bayat lenti nagni ki jaka ha ka step jong ka arterik u yayong arajar arpsau katkum gajing itu jong ki bahayeng hasam kilai tu ba utei orang ba udei upala donlock.com bat ola leksa sya mau karwat nadu kasngi ublei bat nadu ketika kasngi u klemon phayeng sho bat daitat adu kamit jong ka sheterik ba ki bahayeng hasam kila persang ban phone yo henre klem sim pun sho nadu ketika chanmen halor ka jingyap jong ne orang ba ki bor pulit ka mau karwat kidang penlong ye jing tokin Tok sai ini.